O Riustad ka yok kakot jong kari Amerika o Richard Wolf uong ba kari Amerika ka ak yalade kum kari kabaklan bortam ha ka perthai Persya ya kari India Henry ke syusiat yalade ha ka kejat namar ba ka penbor ya ka BRICS banlong ka lat kamai ka bakhambha ya kiri sepni ka India menta kat kum ka jingong jong ka United Nation kalong kari ka bahetam ha ka perthai kari Amerika ka baong ya ka India ya ka ai ka ba ka dai banle kalong kum kamio ka basyo ya ka kti jong hati ulong ka jingbu khajna jong ka US ka ba san pheu persen kala sedang terikam ha ka sni thoding ha ki babun ki mar jong ka India kaba lapan kiu arsya ya ke khajna kabaladon lupa ha kapor ba presiden jong ke US Donald Trump utmu ban pensitom ya ke New Delhi namar ba kathit ya ke umpniang jong ke Rusia Trump lapan bor ya ke India halor ke jingkhai ya ke boarding kabadai ka lat kamai ka bakongsan na ke benta ka thma jong ke Moscow ha Ukraine kum si benta jong ke jingyalap ban penkutno ya ka tai ke jingyale ha ka jing Ukraine bat ke Rusia today uwof ulong ba ke India kan sawat da ki weipat ki caka bandi yakimar bashalan shabari lada ke US ke khang kerdep ya ke India bat ke tai ke sinjam kan penklan tang ye kiri BRICS ulong Henry kumba ke Rusia kalashem ya ke weipat ke caka bandi ya ke boarding jongka ke India kan disu yakimar Bakashalan Shabari Syakari Amerika Henry Syaki Weipat Kiri BRICS Ka BRICS Kadai Ka Kenhun Ka Bakentup Ya Shipeu Teli Kiri Kata Kum Ka Brazil Rusia India China South Africa Egypt Ethiopia Indonesia Iran Bat United Arab Emirates Ka Kenhun Ketemu Ban Yakun Persya Ya Ka Jing Sensyar Jong Kiri Sepngi Ha Kaliang Ka Pisa Tengka bat kadang wat kilat kilanti kanang ban yakun Persya ya ka jing sensyar jong ka dolar lada ngishim ya ka China India Rusia bat BRICS kabha barok lang jong ka jing penmi jong ka perthai ba kita kiri ki penmi kalong lai pheusan persen ka GF ka hiar sha kumba ar phupra persen lakdeu uwof habakren ha ka wei na ki podcast Uwof ubadai Riustad ka yok kakot na Amerika ulamaham syapang ki khajna jong utrom ki bapendap ya kenhun BRICS bat ka ai ka bapile kadai ka rukom le jong phi ka bapenroy ya ka BRICS banlong ka lat kamai ka bakham he ka bakham yetali bat ka bajob sya ki resep ni ngidang pej ya ka por ka bakongsan utrom ulakantaj ya ka BRICS ha ki babun ki khep kum ka kenhun barit kaba la nang jar ngai state bat ulong ru ha ubenai February ba ka BRICS kalayap ul berngem ru ban bu khajna 6% ya ka tai ke kanhun ladajia ba kibut ban thau ya ka pisa ka bayadai bat ulong kila ban lejwat sha ka weipat ke judgment riu ka bidikiat uwof ulabatai ba ka India ka don ka jingyadai ka bala slemha bat ka US nadu ka por Soviet bat ulapan kan mau Phi lệ kai bat unong shun ubap herpha ulup teng ban ong Henry na kabenta kito ki badon kato kat ni ke jing snew tenat kan long ka jing lệ kai jong kari Amerika kabale kumba kadai ka ri kabaklan bor ha ka perthai ka New Delhi kal kentho ya kani ke jing le jong ka Washington kum ka bum song nia bat bom don nong rim